ngai khoblei phiki parlok rawan baro ki ba justra ban page ki notice khwai kan ka channel nalari entertainment teng apring so bhai phi iwe pe we baro sa kan ka channel kan thai ber chanrang rukum ju te menta parlok rawan ngawan rap yang sepi menta sesin pade kan ka notice khwai ka ba thamai te menta tu ngia page kan ka notice khwai ka ji khwai khabam ka ba an panyaj de ba er thongni uba de utrai jung kapung lembat ki parlok ki jong u kan ska kan dang te po sabarta phajo rang thong kan ka jika ka de ban leit na kalenti nama karwat sarang thong berkatarik kan de ka arpo artarik jong menta ubnai November ar yarupsan berkapor ka sedang hakapor khandai beje mestep beratan kur kapor lai beje janmet berkador jika tiket kalau ndrus pa tangka sirweng we khwai de menta perlok rawan tungene peje ki price jong kan ka khwai khabam hang ne po sabarta phojaut arang thong ban yo eka price ka ban kong ha kan ka jingi kop khwai khabam hang nei poisa berta phoju orang thong un yo chilak tangkam ban ka price nomor ar kalong san phajar na ka balai ar phajar na ka basau phajar ban na ka basan kalong san hajar tangka barha ka te kasngi kan don ru kalau kidro dengan terpare pi we baro kan thai berserang sombha ban wana simta ha kan kalau kidro hang nei apo saberta phoju orang thong dan mentap perlok tung ni leit no sia ki construction price ki dan adu kanombar ka balai pheo bat ka construction price kalong ar hajar tangka hadu kanombar ka balai pheo kalong baik ar hajar tangka ka construction price bat mentatung ni sia skor khndia ti kini ki jimpen bena ki badan kam on sya ban bu jaka ya phidu usit lane do ruang haka ar phoi tarik beram kharwai ar yarsan haka porn ru bejem step batla da kino ki bapen ken ya kapor bu jaka on di bai nda kitken bat on tado ka tamai lai kuntal aga kharlai tarik banai khadoi ar yarupsan bat kinong khwai ki dei ber kongu ya kinong penyai bat perlok rawan berkhoit berkumju ki perlok nong titikal ki drola da phim sai kan notis song bhasa phun kine ki nombar ki bal ai harum khrang ma phindu ban sai bham ban ma phin sutu bhai ke ka ba phim sai la ne ke ka ba phiklem song thu te song bhasa phun kine ki nombar harum ba song bha ban subscribe like ye kan ka channel khnang ma phindom du ye ki wei pat ki notis khwai ki bangan sapen mi ki badang don sadien de khoblei sebun ngin sai kan du pan